Yakni episode lawan Raj Peter KR Enterprises kebai ke one stop solution na badai furniture sets haki yang berinternet ke jong pi berpilak ban pre-book di customized sofa sets, dining table, Godrej na lor kiwe ket kum ke budget bat ke design ke bapikwa. Kilero iki kam repair bat IY ru kum jo kat kum ke dan kam jong pi. KR Enterprises ka airu iki end-to-end construction solutions na du ke architect and planning hadu ki kam interior yaki yang kema jong pi. Wali kejat hak showroom jo KR Enterprises hayau thme joai lani irchurat shalong na badai jingtip ba company. Kejela Meghalaya kalau anang penklannya ke bor pahara hakitain katput hapreng ke jingkela jong ke san hima sima bat ke sinshar ke khadar ha kiri bamarjan kata hakari Bangladesh Henry ke kata ke sarkar ke le ba hakanu rukam ki ain kum kini ki inline permit Meghalaya Resident Safety and Security Act lani ka MRSSA bat ka Immigration and Foreigners Act arhajar arpusan kadon jingedai bat ka nikmat bantu thu ya nikmat Nginya pihak yang benta baper. Balai ke sarkar ke Menteri Kambiang yaki Village Defence Parties. Usimbut Menteri Rangba ke Jela Meghalaya uba Preston Tinsong ula penpena ya ke jing Menteri Kam bat ke jing penkop bor pura yaki Village Defence Parties dan yaki VDPs hasilinter ukaput Meghalaya Bangladesh batru yaki kaput Meghalaya bat Assam. Ki kini ki VDPs. Ki VDP ki dei ki kenhon jong ki nong song snong ki bakentup yaki Rangba snong Kiseng samla, kiseng long keme, bat kum ter. Ki ban long kum ki khmat, bat ki skor jong ka sarkar. Kam tam haki jakab kendong bat ki kam senjor ki lat jingeda. Nisu thu baka kam khmi bat pahara ya ki jaka kaput kade ka jingkit khlie jong ka sarkar preng. Henry ka Jela Meghalaya kam kwa ban shong klikti bat shim ya ka senjam ka ba khanglat ya ki jingwan rung be an ki breu bana shabar kari. Ka kam jong ki VDP. Kakam jong ki VDP ka kentup ban kemi ya kayai kayeng jong ki breu ki ba ishan khmat ban pentep shaki bor ki an ya ki no gino ki kam be an ban ai jingker shan ya ka bor pulit bat ka bor district ki dikhot jong ki VDP kenum yo ban ra ya ka no kuno ki tiar bele Henry ka bakin yo ki long ka jing a jing hi kai kerpang lani ka specialized training ki kor ya kran bat lum jingtep lani ki communication tools bat ka jingker shan ha ka ban penbiang ya ki tiar kitar badan kam lani ki logistical support la batha ki bor district ban long ki bahusiar ban long ki balak loy ban le ya ka badan kam habadon kanu ka jing ka bala ban bo jing ma ya ka sukasan jong ka tu ka snong ka jela bat ka ri hi pro khawai mano bayada ya thain khaput menta kat kum ka jing ong jong usimbut menteri rangba ka jela uba Preston Tinsong ya menta hi ka Meghalaya ka don hapedeng ka jingyada bat ka don ka jing suk song san na ka daw ka jingya kam bayajan hapedeng ka Border Security Force lani BSF bat ki pulit ka jela. Right now we are safe. I'm not saying that we are not safe. We are safe because see jointly, be it from the BSF side, be it from the police, state police side, we are fully alerted. Kata ka Immigration and Foreigners Act arhajar arpusan. In pois syakawai pat kebenta, in yakran halor ka Immigration and Foreigners Act arhajar arpusan. Kapal adab banyo ya ka jing menjur na ka yeng dor ba thawain kari ka parlimen dangshen. Kalatrikam nadu shitarik unai lor arhajar arpusan. Ka INFA ka deka an jong ka sarkar pedeng ka balashna ban penwandur ban kemi to ya ka jingrung jingni jong ki breu na bari ka shong ka sa bat ka yai ka yeng jong ki kat badang don ha India. Bat ka jing kemi jing khenra bat ka jing bat ya ki nong rong tu shakari. Kumbalong mentahi ka Meghalaya kadang wat ya kilat kilenti kumno ban wanra ya ka kendon an ki bayaha bat ka inline permit hapo kania ka ain ka pathamai ka INFA nilayo nilayo sngo bat ngitip basibon teli ki seng bhalang bat ki seng san perthei ki lakan tat ya kania ka jing ajing mud jong ka sarkar banwan ra ya ki ILP like provisions henry kania pat kadai ka jing kran nakabenta ka wai pat kapor dangshan nilai ya ka jingja ha rilum garo ka balak penki wen ya ka than garo borok kawai bat ka jing pau jong ka wai ka poster ka bakam bala pha da ka kin hon leno ISIS ke ha kawai na ki jaka ha West Garo Hills ka bala nang penkuslai ki patba de na kani ka daw ba ki jing kran jing dawa ban wan ra ya ki an ki ba compare kam klain kum ka inline permit bat ka jing pentri kam no ya ka special intensive revision lene ka SIR kilak ni harajila
ke kata ke SIR ke Special Intensive Revision lani ke SIR kadai ke benta balak Penteri Kam da ke Election Commission of India bani thu ki nong India ki bedai hok shisha ban rung ha electoral roll bat ban weng lut ya ki tu ki brio ki bamdai ki nong India bat ki bamdai hok ban tap vote ha kanu ke election ke ILP bat belai ke Meghalaya ka kwa ban Penteri Kam ya ka ke inline permit ILP kadi ke kendon an ke bakmi ya ki jingrung jong ki brio na sabar da ka dei na sabari na sabar ke jela da ka jing thmu banyada ya ka jing itu lani ka jinglong kurpang ka jat benreu ban penne ya ka jingdon ke jat benreu ret pa ha ka tu ke jela bat banyada ya ka reti ke dustur ka culture bat ka hok halor ki jaka ki puta bat ka kendo siap ki jela kum ka Nagaland Mizoram Manipur bat Arunachal Pradesh ki don ya ka ILP Henry ka Meghalaya kam don ya ka ILP Henry ka sarkar menta kay le kumno banwan ra ya ka kendon an kiba isriem kum ka ILP bat ban penrung ya ka haka Immigration and Foreigners Act arhajar arpusan ka kata MRSSA hatu kadang trikam menta nginekran pat halor ka Meghalaya Resident Safety and Security Act lani MRSSA kidon ki khana ham saya ki brang kedau ya ka jing sha bu shadin bat ka jing bam ken snap ya ka MRSSA habai dei bat ka ni uzimbut menteri rangba kajela uba presdun tensong ula kentaj war ya kani bat kam baka MRSSA kadang trikam pura hakajela hakaba ki district task force kidang trikam bat ki deputy commissioner ki dei ki bakli ya kini ki task force ba ula ongru ka jing penteri kampura ya kani ka an kadang ya chakmat hakanong ba shlong balai empat dan ki entry exit gate ki balak ne hajela ke junction port ban penyang ya ki border checkpoints ha ki jaka kaput jong ka jela kedai nak daw ba ke jing ting kho bat ka an ka MRSSA jong usnam arhajar khan reu kam don ki kendon ban thau ya ki ni ki checkpoints wala ka yeng dor ba thau an ke jela kala dep ban menjur ban pen kala ya ni ka an ha ka dur jong ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arhajar arpo kabadon ya ki kendon ki bak kham khlan ban khanglat ya ka jingrung jingmi ki breu kum bakalong mentahi kani ka bil kadang up ya ka jing menjur na ulat ka jela bat nakatanat ki kampo yeng ka sarkar peneng bat kat pa ompat yo ya ka jing menjur ompat la ban penyangi kini ki entry exit gates ki ek senjam ki ba ka sarkar kan chimentam ki jing dawa ki jing ma ki ba up bat ki jing e ki be dei bat kini ki an ki la penlong yu menteri rangba ka jela u konrat ke sangma ban khmi dala di yaka jinglong jingman jongka Immigration and Foreigners Act arhajar apusan ki jingpen kala haka MRSSA bat ka jing thmu ban penrung ya ki kendon an ki baya hab bat ka LP hakane ka an ka bathamai ka sarkar kala ong bakadang yai budin ya kani ka kam bat wat ya ki lat ki lenti ki balong kat kum ka an ban ya dai ki jaj pen riu ret pa hakajela naka jing pet ngor kisnong ki thau hakadur jong ka VDP shaki an kum ka ILP MRSSA bat ka Immigrations and Foreigners Act ke jela Meghalaya kalawat ya kilat ban kumno ban pen klan ya ki bor parhara bat kilat ya dari ki ban long kat kum ka an ban pentre kampura habaro kiliang nadu ki bor district hadu ki bor snong te parlong itu ilong jing pen shai jongi khenyan halor kanik penta lada pikwa ban pen sngo yaki sembo perkhat jong pi bagi jing ajing mut sa comment hakani ka comment section hapo but what glad ban like share but subscribe ya ka channel jongi te tangkitu ngila poi shaka bakut jong kani ka explain na jongi ngade inang san hami khongwer na ka benta ufu front media publish bun